Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Manlau brio udon yala ka benta banya tailam ya ka ri bat ka jaj ben rio bat ka ni Kadei ka Kyntien ka bala pensngau do Reverend Dr. O.L. Snaitang bumukong san hakasngi ba ka Khasi-Jaiñtia Welfare Association KJWE Research Cell kala penlongi ka lempong ya peliu jingmot lani ka panel discussion haka arpau tarik jeliu araja arpun rio kum ka jingkan mau ya ka sngi jong ka jingwan yo ka jat Reverend Thomas Jones ka ba ka jaj ben rio Khasi-Jaiñtia ka jukan mau haka arpau tarik jeliu manlau snem. Kelempong yang perlu jengmot lani ke panel discussion lapen baik dah kejingnya tray lang bat ke office Shillong Mail bat ke pang pedang jong kejingnya perlu jengmot Kadei kidak ABK Reverend Thomas Jones kejinglong kawai kejat benriu Khasi bayar. Habakran kumukongsan Reverend Dr. O.L. Snaitang ulakran halor kejing Donkam ya ke Kyntien Khasi-Jaiñtia bat hinyau trap ke baulaong bangi hap ban tip ban Donkam ya ke Kyntien hinyau trap om ban suong u lani ki hinyau trap ke baula pensnguru bah hinyau trap kam syam ladon ya ke legal Khasi sanction kat ba ke Khasi-Jaiñtia kalalong legal. Bawat kumbangau breu belong pajba ngadon ka benta ban ya kren bad ban ya telem ya kari badi ka jaj penreu lakwa yang kena kapor ban kren halor ka pang ka baong ka ABK Reverend Thomas Jones bakajing along ka way kari berkajaj penreu Khasi-Jaiñtia jangi nga Pynneh ya kena ka Kyntien Khasi-Jaiñtia na mga dangnya buram ya ka board yung kapalang Presbyterian kibakiru kidang Pynneh ya kena ka Kyntien Khasi-Jaiñtia tikam day ka pangatao thamay mga kaladon la slemba badlahap deng jengi ngisngau ting isu salia ban Donkam ya kena ka Kyntien tendeng akwa badong ya pi ban ka benta ka jingbet jingbiang an Donkam lang Khasi-Jaiñtia tidak don kino ki jingkli saya keren kibun kibla persang ban jubam don boong neutrem ti don boong u neutrem don boong ki neutrem dalong bala nai Donkam la u ne ki suang bet neutrem tengah klempat Donkam da ka Kyntien neutrem namar sempat don kanu kuno ka legal sanction ya kan ka Kyntien kalong tang bang ilaya tau hi mangi re Khasi-Jaiñtia kalong legal naga tagalian te tenang ta daga Kyntien bonong tang Khasi ro hakipor mensua ka biang ten re kumbale ka balang Presbyterian banyo kor ki Jaiñtia Pynneh lang bat Jaiñtia ngatrai kanam long dong wei hap deng jongi. Haba aiman sim yaki kon samla Kyntei bat senrang ki bawan syakatei kelempong Reverend O.L. Snaitang ulaong bo yoi bagi kon samla Kyntei bat senrang ki kmit lenti yaka babha na kum kini ki jia kendo bat ulaong bo aiman sim yaki bakin trei sitam bat trei smart bat ru ban prong yaka Kyntien Khasi smart haka jing em jongki Tendring akwa bonong lele hap deng ki kon samla Kyntei bat senrang ngasoto adukat no pidon ki jing kmit lenti ki babha nakibakum kini kijing ya kendo tengah da aiman si me pi trei sitam bat smart kamot prong ya kam sim smart ha kijing trei sitam jompi te wat la pimlong ndrei khaddo pinlong ka ka bakodor hakari bakajaj benriu ka jongi te to Blay ubang isyakri undon kat lambat ngi haka bangya ban yakran kini ki bolong ka jingker khu kari bakajaj benriu ka jangi ngakwa ban ong bahalor kani ka phang bala ayanga ban kran hakani ka jingyalang dengan sim yaka naka bangi ong ka broader perspective naka balong lang kelum kabakta lang ya kari ya kajaj benriu ka jongi lei bagi kon samla ba kinang yo banang wat shu
but bana penep ki jing mod jing perkhat ki jang phi but le ye ki ba bhatam kumba ong unong tho haka kitab seki ecclesiastes nakal nong ka khandai baka dekot ka ba shipho wong ka ru baka ti jome ka shem ban le te le ye kata da ka borba namar don ka kam lemne ka boj lemne ka jing tip lemne ka jing start ha ka jing tep shakaba melay ten la lech shaka jing tep gendon ayu pan tengangan pendon kam ye kini ki khndiat por ban le ki ba shwa bangan lech nakane ka perthai te u khiu yo bo bleu ai nganom I thli ngan pendap da ki ba kordor ki ba bha ki ban long jing shai ye ki pateng ki ba bot ki pateng ki ba hadin Habatin pej bahaki ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya